ma nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngam pasiaw ki jingkhuslai bangnoh. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Ha kata kajuh ka por, u Syiem Herod u la sdang ban banbeiñ ïa ki katto katne ngut ki dkhot jong ka balang. Ïa u Jakob uba shipara bad u Ïoannis u la phah pynïap da ka waitlam. Haba u la ïohi ba kane ka pynsngewbha ïa ki Jiw, u la shlur bad u la phah kem ïa u Petrus. Kane ka la jia ha ka por ka sngi khawai niam kpu khlem thiat. Ynda la kem ïa u Petrus, la set ïa u ha patok. Bad ban ap ïa u, la aiti ha ki saw kynhun ki shipai, kiba saw ngut saw ngut. U Herod u la thmu ban bishar ïa u ha khmat u paidbah hadien ka Paskha. Kumta la set ïa u Petrus ha patok. Hynrei ka balang ka la duwai jur ha U Blei na ka bynta jong u. Ha ka miet shuwa ba u Herod un sei ïa u shabar ha khmat u paidbah, u Petrus u la thiah hapdeng ar ngut ki nongap, la teh ïa u da ki kynjri ar tylli, bad la don ki nongap karot ha ka khyrdop patok. Kyndit kyndit u angel U Trai u la ïeng hangta, bad la thaba ka jingshai ha kamra. U angel u la pynkhih ïa u Petrus na ka tyrpeng. U la kyrsiew ïa u bad u la ong, "Kloi, khie joit." Mar kumta ki kynjri ki la slor na ki kti jong u Petrus. Nangta u angel u la ong, "Pynskhem ïa la u panpoh bad teh ïa ki khulom." Petrus u la leh kumta, bad u angel u la ong, "To kup ïa la ka jaiñkup, ale bad nga." U Petrus u la bud ïa u shabar na byndi. Hynrei em shym tip lada kata kaba u angel u la leh ka long kaba shisha. U la tharai ka dei ka jingïohi paw. Ki la ïaid lynti na ka jaka ap ba nyngkong, bad nangta na kaba ar, bad ki la wan sha ka khyrdop nar kaba ïalam shapoh shnong. Kata ka khyrdop ka la plie hi ïa ki, bad ki la leit shabar. Ki la ïaid arsut ka lynti bah, bad kyndit kyndit u angel u la ïeng noh ïa u Petrus. Hangta u Petrus u la sngewthuh ïa kata kaba la jia ha u, bad u la ong, "Mynta nga tip ba U Trai u la phah ïa la u angel, bad u la pyllait ïa nga na ka bor u Herod, bad na kiei kiei baroh ba ki paid Jiw ki la mut ban leh." Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Timotheus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 6 haduh 8, bad 17 haduh 18. Nga pat, nga la lah phylliew ïa la ka jingim kum ka jingsuit kñia. Ka por jong ka jingkhang lad noh jong nga ka la jan. Nga la ksan ha ka thma bah. Nga la jop ha ka mareh thong. Nga la ri kyndong ïa ka jingngeit. Naduh mynta la pynap ïa nga ka pansniat ba la dawa, ïa kaba U Trai u nongbishar hok un ai ïa nga ha kata ka sngi. Bad ym tang ïa nga hi, hynrei kito baroh kiba la khmih lynti dik dik ïa ka jingwan paw jong u. Hynrei U Trai u la ïeng bad nga, bad u la pynkhlaiñ ïa nga, kumta ba yn dup ïoh pyndep da nga ïa ka jingïalap, bad baroh ki jaitbynriew kin dup ïohsngew ïa ka khubor babha. Dei na kane ba la pyllait ïa nga na ki tyngam u sing. U Trai un ïai pyllait ïa nga na ki jingleh sniew baroh, bad un ïalam suk ïa nga sha ka hima jong u ha bneng. Ha u kan long ka burom junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 16. ka dkhot ba 13 haduh ba 19. U Jisu u la leit sha ki shnong sawdong ka Kaisaria Philipi, bad u la kylli ïa la ki synran, ïa u Khun u briew ki ong u dei uei? Don kiba ong u Ïoannis Baptis, ki la jubab, kiwei pat u Elijah, sa kiwei pat u Jeremiah, ne uno uno u nongïathuhlypa. Phi pat, u la kylli ïa ki, phi ong nga long uei? U Simon Petrus u la jubab, me long u Khrist, u Khun u Blei ba im. U Jisu u la phai ktien, suk ma phi ko Simon, khun u Jona, ym dei u briew uba la pynpaw ha phi ïa kane ka jingshisha, hynrei u Kpa jong nga uba ha bneng keiñ. Te kumta nga ong ha phi, phi long u mawsiang, u Petrus, bad halor une u mawsiang ngan tei ïa ka balang jong nga, bad ki bor ka dujok kin ym lah ïa ka. Ngan ai ha phi ïa ki shabi jong ka hima bneng. Kat ïa kaba phin teh ha ka pyrthei, la lah teh ha bneng ruh, bad kat ïa kaba phin law ha ka pyrthei, la lah law ha bneng ruh. Ka Gospel jong u Trai.